Blepi baro syakatup kubor jongi dan Bosco Media Network. Kimat kibakong san mentagas ngi kilong. Kasorkar kare ban shimkhia ban wan lami kilai ngut kinong shong shnong shala ka jilla ong uba Charles Marngar. Persyaka North East Students Organization kershan usembut Menteri Rangba ka jilla ya karai ban penlong compulsory subject ya ka Hindi. Basha shed hak give and take policy kutlat kitrai. Ketemu ya kendo padu Menteri ka jilla. Ban Kentu Truck Owners and Drivers Association ban pentrekam ya ka notification khang krong khajna na ki trok na ki toll gate. Mentai ne phaj ki khor ki bakham bani. Menta kasngi ka khat ar tari uyayong ar hajar ar phuar UMDC kamau hati constituency uba Charles Marngar ulalet banbu ye ki ar tali ki dorkhas ha ka office trekam jong additional deputy commissioner karibhoi uba M Tongper. Kitai arteli ki dorkhas kawai kadai na kaliang ka sunjuk kirang ba shnong border area block 2 bat kawai kadai na kaliang jeng UMDC. Kini ki arteli ki dorkhas kadai halor ka jingsha kem juki laingut ki khasi haki pulit jong ka Assam haka shipau tarik uyayong arajar arpuar na ka shnong sa Buda block 2 Ribhoi district. Kitai ki laingut ki kentup ya uba Barson Lawai uba standing kriam bat uba dispersing mukim. Kajingnet bu dorkhas jang UMDC hau additional DC kadai na kabenta ban kerpat iki bor district ban wanra no iki te ki langot ki khasi na boy thalang show police station bat ban shimti no da ki bor pulit kajela na marba ki te ki langot ki bala shakem kidi ki breu na kajela Meghalaya kumta di ban shimti hi ban toket iki te ki langot da ki pulit kajela transfer no ye ka case ka jong kidi ki langot nang te po bai thang lang so police station Sha Meghalaya Police. Kamar ba kini kilangot kidi ki khasi bi jong. Haga jing sisa haga tu ka met hi. Ki pulit Assam. Kila dai ban IT la ne ban hand over ye kini ki breu gungi si Meghalaya Police. Ndrai ki basosi ka long ba. Ki Assam ki shim. Hala ka jong ka kti ka jong ki bat ban yalam ki bat ban register case. Kene ka long ki basosi ban kaliang ka jonga kum nong mi khman jong ni ka dong ka than. Dapat tahu ke jing sosi buat ke jing penrem jo ya polis Assam. Buat aku juga poro nak liang ke jonga oh deputy commissioner umran lagi kendo i ba Tongper i ADM buat nak liang ke jong i marmar hi yang ban phakno ban forward no gini ke home political ban ye kren marmar banang tena jero kin tuklari ni kam nang ba ban yo ban transfer no ye gini ke kes nang te na Meghalaya Assam police sha Meghalaya police. Ina kaliang jongang labu bini ke jingkerpat, sagawai ke jingkerpat nak kaliang ke jongang ni kupol, kalau nak kementah kipat bak nusosna. Halor ka jingrai na kaliang ka sorkar kami ban bu ya ka subject Hindi ha ka thup compulsory subject hadu class 10 ka balarai ban penteri kam no shen na kaliang ka North East Students Organization ka ba kentup ya ka All Assam Students Union, Khasi Students Union, Garo Students Union, All Arunachal Pradesh Students Union, Kanaga Students Federation, Mizo Zirlai Paul, Twipra Students Federation, Dakawe Kasur, kila pha daga dorkhas syau menteri ki kampo yeng kari u Amit Shah ban persha yakani ka jingtmu. Hakashithi balasoy da uba Samuel B. Jerwa u chairman ka NESO bar usinam Prakash Singh u general secretary ka NESO kila penpaw ya ka jing persha jor ya ka jing rai ban penlong subject ba kongsan ya ka Hindi haki school hadu ka class 10 da ka ba pen i ba man ka jela ki don ya la ki jong ki ktien tenrai ki ba kran da ki ba bon ki jait ban reu haman ki jela kumban shujer ki don ki ba ka tenrai ka wan ka Indo Aryan Tibeto Burman Austro Asiatic bat ki we Shushu kalapan pau baka sorkar India kadi ban shimkhia ban penne pensa ekini ki ktien bakran de kitrai muluk kitrai jaka namar ka ktien be kitrai jaka ki kran ki pen phalang ya ka jinglong kerpang jong ka tu ka jat ban riu karbana kaliang usembut menteri rangba ka jela uba preston tensong ula pen kesan ya ka raja ka sorkar kemi da ka ba penshai baka don kami kinong shong shnong ka jela bakin nang ya ka ktien Hindi namar da kimi ban ne chikiwe ki jaka kari ki haban sngotu bat ban nang ruban kran ya ka ktien Hindi wat la kata kim dei pat ban klet ya ka ktien na jong shushu ulaya thu ru baka sorkar kadang bud den ban pendrung ya ka ktien khasi bat garo haka 8th schedule ni ka khirnet ka bapra jong ka riti senshar khadar kari India Pinam sim show in English, le pinam sim show yaka local language kala jo. Ena kada
kajing skill win ni nakasarkar ko ba kanika subject hindi kan don bagi ko iti ni hari na bot kidai ya kaban nang ya kay hindi ko bangopi na mangihapan ko naglang bad kamin lang de kata ka ka ba nga ko banok ba nakalian mo ni ngimday ban sutu bakla ngimday ban ong impose to government of India then rengi sutu ya ke reality habang iya iya na bingilay kibiting na bingilay sa mo suno mentang di Papua kilo credibility Shushu ule thoru bak sarkar jala kadang bot den ban penrong ya kakten khasi bat garu haka age schedule ne ka kirnet ka bapra jong karinti senchar khadar kari India kani kalong tang si bentar karai ngaya kabitei bat katin khasi katin garu mani tiu dak ichidel ya kata ne kadang ya kamput ban ong pada bikin ai katin hindi kamtei kami tei bat kudu bakalar ne ko government of India kabitei bat kani ichidel nama kita ngurung kediki languages iba kita perhat kita ban ini kami ichidel ya kata ko proses kadang ya ban ini nak sarkaru kan ko resolution buka pas assembly kuang ay ban butin ya kini bala ko mo din kasi batin karu day ban include ya ka apo kay Mentakas ngi ka khat ar tarik uyayong ar hajar ar puar bon ngut kirang ba shnong na kashnong khaput ki badon hari bhoi kila hakas ngi baar ban kendo ya menteri rang ba banyakran halor ka soskular penbet put hakishnong khaput ka badang syudat ketika kenhun ke bakun tup ru ya ubasan nong kse ba and thank you balet kum utrai jaka nalor kiwe ki rang ba kim shem la yo lat satya banya kendu yo menteri rang ba nakadaw ba kim shem la pentip lupa nebu appointment kita ki klino senshar da kamen sim ke bakhia bat khuslai kila penpau ba kim kwa da lelei ru ba kin le yaso shaka asam bat kin shimlut ya kilat kilenti ban persha ya ka jing IT ya ka jaka ki puta sha asam hakani ka jo kasngi nakaliang ka kongres ki badon lang hakate kasngi kila kun thojur halor kate ka jingle jo ka sarkar jilla Ameliam. Dia kani kadai karat ke bahaya nadu nang ni berni Singapura katar kani kadai ka second phase. Kada mentah di base na kita ke 1876 kin suya de kuntu na po ayu kani kan pon pau jing sa po 1876 namar ba ya kani ka domria ya kani ka raj domria namar ba kini ka slaver fight kadai ba ki base na po 1876. Namata de ki ignore lupa ya kani mut ngi la apa ngila do lupa ya di domria ru. Namar ko makalong hi di brio nadu mentaru dan naka ayu jongki ya nyam karu kom jongki bat makir kilong willing ba banginuan bat ngi sangi na perlu kepisah ban le cedu Supreme Court nomor bah ka ni ka matar kalong ba ka private ka individual kalan jungi ti hable cedu Supreme Court nari menta ka walungo pat kumnu ba ka sarkar mi galaya pat malor ba khamsim ka concern ka khamsim ka jingbit ka jing tang ka tien na tien jungi me khamsim me nari menta ka ni ka kala su ala ka ai sa asam kata ka ikai lo ma solungo menta si wan ban submit ka ni memorandum tuma siam pa yung ba sambu ka appointment ka daw ngimla man ka Kamegalia Commercial Truck Owners and Drivers Association mentakasngi kala kentu ya ka sorkar bakan pentrekam no ya ka notification ka bakhang krong khajana na ki truck ta ki toll gate chilen terjong ki Surok National Highway, State Road Highway, ban Major District Road. Habakran hagila pathai khubor hasilong press club kinong yalam jong ka seng kilaong baka sorkar ka deban pentrekam ya ki hukum jongka. Bagi akran ba kinut ban kam ma kani ka de gate jong emily. Te teng don ki por nga pen ibor nga pen ito ko odo jung emeli kum ta ter te kisdang no ban penwan no da kawe da ka a te ni yo iba ni kwa ken bangin wan hang ni kum ka association ban si ban pen pau no iski media ban karpat ya ka sorkar haba kala ai ko oda ban ong ban kham no bar ko ji kituliet kadai ban pen ida ki kam ke magi don hateng ki ni iba ka sorkar ketip ka sa nen kum no ba ka spenmi proxy be ni ko oda isu penmi ko ada handai kin pentrai kam ya ka kidon ki kap ki bang ngilap kum ha ka git hapo lat morek ni don ki jingkom kata ka bang jingyat be juni para members ba gim ki trok ki mieng shu ban siwi khajana te ki police da police force ki yang nanto ban penyeng ikali ta kamut ba ki mis kami siu so power ke te lada kalong kum ni kum no min shania ya ka sarkar bolong kum ni haba ka order ki ai andrei kile proxy da ka ba yang ban penyeng da ki force ban up ban penbor ban ngin ai bisa menta ki shim san spa la sha hedin bal up ki police pin siu biang kum la sha lawan ki pan shi jahat double na ka ba ai te na kaliang jungi shukwa ban request bat kum ju sarkar ba laknu kum mot ba de kan ya ka order ka bala ka de ban pentri kambe kat kum ka ani ke
kan persuk yang iya ka iya ke members ke jing iya kayak ke yang jo kini kitrok. Pada kitu ki kubor ngila poisya bakun tat hadu bangin ya syambiang kublai shibun.